Kajing Ther jong Lapbah na du ka Miet sngi palai hadu ka step sngi tho ding kala penshlai ye ki kiwa bat kajing Kylleng ki ding ki mau hak ki dong ki shnong Kylleng ka jala bat kalawan ra ru ya kajing sngo si hakabala du ki Mynsiem Briew na du ki jing ri jing dup ki lenti ki singkien ki Surok ki la tua ki lengkha ki la shlei bat ki yeng Briew ki la shatap haki babun ki jaka kentup kajing shlei ka wa hakenshi ka East and West Khasi Hills nangta ka wa nongden ha nongstein ka West Khasi Hills bat ka jingshlei ka shit ha jakrem ka South West Khasi Hills ka wa mentedu kala thom na phang ha West Jante Hills banrat na phang halenti ya jongka ha shillong ka wa khra kala shlei hadu ba kala nyat na phang ye ki jabo kala donru ka jingja bas ngausi ha Ribhoi district kumju ha jongsha ha East Khasi Hills ha ka ba kala don ki Briew bala khlan Sanding again, watching now what's up on another one.